Sashisin ngi priang sngewbha pi baro ki kon hep ki beren ki bala banya don lang ringkat bat ngi hakani ka step shakani ka program na ki PERSARA jong ka Good News TV jong ka Jingiaseng samla ka KGP sinot sep ngi tinggi ai Khublei pi baro iwe ka kyrteng ka batiang bat ka beren bortam ka jong tribe unong penem jingiw Jesus Christ bat hakani ka por ni ai ngoru U Blei namar bula plengi kani ka lat ya ka bangingin laban ya sengkum ni lingba jong kani ka platform ka online platform ban nginget scam ba U Blei Un don ringkat ban ngi hakani ka por baka eke baro ka bangingin pendep kan long na ka benta ka buram ka jong u bat kan long ru ka jingthmu pi we ki basngap ki basashkor ya kani ka khubor hakani ka step ti nginya ya chaprang ya kani ka program ka jongi hakani ka por ngan pulie na ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka basan ka dukhat ka bakat riu to penshai kumta ya ka jingshai jong pi hakmat ki briu bakin yo i ki jingle babha jong pi bat yo yaro yo kpa jong pi ubah beneng hakani ka por nginya duai to nginya khap brep lut ken baro Kok pa jangi bahabneng i ai ngu e mi ken try namar mi ai ngi sashi sia ni kani kalat ya kabangin yo banya sengkum ni ken try ji subakodor lingba jong kani ka YouTube channel ken try jong ka ki jeseng samla ki GPC not sep ngi ken try lingba jong kani ka program ha kani ka step ken try nga duai ya kabami min isn even don ring card bat kani ka por baro ken try na do ka basdang hado ka bawai no ken ji subakodor ya kabami min isn even don ring card bat kinong istem ta baro ken ji subakodor bangin la ban pendep iki baro nak benta ka buram ka jongmi but trying ada duai ru nak benta jong ki kon hep beret baro but baro gitu ki bapet ki bashashkor kani ka program kani ka por ba makiru ken try jisu bakodor ken yo ban mar iki jingkerku ki jongmi ha kani ka por ken try baka khubor ka baki ken yo sngo ken try kan long ka ban iarap yaki kan long ka jingmento yaki ken try biki nang la ban he ban san ha ka jinglong jingem kristan ki bedekat kum ka mon ka jongmi ken try sa shi sien ni IT kani ka por ka badang sa baro hakik sangti Blei don bor gi jong me ni pan ka kyrteng ka jong Jesus Christ amen ti hakani ka por ngin yo ya ka jingruai ka bakirpang pada hakani ka step ngadon arngut ki parlok ki jongai ki ben ai ka jingruai ka bakirpang kata ngin yo na imista damang Kyrpang giri skemlong bat na imis Daphishisha giri skemlon Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my soul to rise to you.
temptation comes my way, and when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Oh God, how I need you. Ta Khublei shibun yai damang, bat yai dadei kibala ai katuka jingrai, hapdeng jongi hakani kapor. Kalong ke jingrai ke besngau tenat haduk kata-kata tu Blei Un nang kerkui pi, haka jingem ke jong pi ke baman la kesngi. Dia hakani kapor pat ngin poish ke wei ke benta, bat kata kalong ya ke bangingin yo sngewthuh, ya ke khubor, na ke Ktien Ka U Blei mo, tinggal ngit skem, hakani ke step, pi kwa ban yo sngewthuh, ya ke khubor, ke ke U Blei udan ban kren, ling ba jongi hakani kapor. Dia ke khubor ke ba ngan ai shapi agani ka step kalong kum tu kumba pi pila i ka screen ka baong pi pilong kamlo bat ka jingshai jong ka perthei bat ya kani ka khubor kani ka step ngala penshong nong rim na ka gospel ka jong umat yas ka lenong ka basan ka dekot khat lai hadu khat nriu mo bat kini ki kintin ki ba ujisu ula kren men ba ula yalab halor jong ulum na Ktien pareng ki ongru sermon on the mount tingan puli ma pincha skor piru pilaban i kani ki Ktien ka baong kumno pi long kamlo ka perthei dia lada kata kamlo kala kala blat da ei an pen bahapat ya ka na do kata om don kamshu ya ka henrei tang ban bread no shabar bat ban yo ya ka hapo ki kjat ki breu pi long ka jingshai ka perthei Omla ban buri ya ka snong ya ka balabu halor ulum limni kim juthang ya ka syarak bat bu ya ka hapo ka syang henrei ha ka ding penyeng syarak de ka pensyai ya baro ki bahayeng tu pensyai kum ta ya ka jingshai jong pi khamat ki breu bakin yo i ki jingle ba bha jong pi bat yo ya ro ya ukpa jong pi ubah beneng Tisngap kita gidi ki Ktien ki bau jisu wang kumno pi long kamlo bat ka jingshai. Nei pi long kamlo ngap pi long kamlo. Pitep kamlo ngat tharai pila ik ki dorang to kamlo. Baro ngitip ya kamlo. Kali ayu kamlo. Kalem kamlo ndai lada teng email le se la ni mano bashat jingshat hayeng ki klet ban ai mlo long kumno. Bang dei ti kamlo ka don ya la ka jong ka benta teng im jus ngewthuh teng im jutip henrei kamlo kalong ka don kam hadu kata ka beningkong kamlo kali kumno kamlo ka penbang mo kamlo ka penbang ya ka jingbam ka jongi kalong kum ka seasoning shet ber ndei nginda bam jingbam ti kamlo ken kala ban penkala ya ka jingbang jong ka jingbam baro
Ndai ni em, ladangi kelet ban ai meluk, kambang hendrengi ai kan diat kam meluk, kalak penbang ya kata ka jingbam, kabang ngingi bam. Te kum taru ujisu ong kumno, uong mengingi long kam meluk. Kata kamut kumno, mengi kum ki kon kristan, mapi kum ki kon hep kristan, pidon ya ka benta, bapin long kum kam meluk. Kata kamut ban long kumno, pidon ya ka benta ya ka bapi pen ketak. Ya ka jingem jong ki tu ki wei pat ki hep ki beret sau dong jong pi don ya ka bentai ka ba pi pen kala ya ka jingem jong ki tu ki parlok ki jong pi ki bayeng ki basem ki jong pi mo bat uji suru ukwa yangi ya ka bangingen long ka jingkela ya ka bangingen kta ya ka jingem ka jong ki na ka benta ka hima ka jong u ujisu ba penbang yangi kelam ujisu ngi ngim la ban le ngim la ban long kamlo ti ujisu udan hapo jongi bat kumta ngi la ban long kamlo shiki wei pat ngi la ban penbang ya ka jingem ka jong kitu ki badon saudong jongi nang ta ka baar kamlo kale yu kabaar kamlo kale kumno kamlo kadon ya kata ka benta ka baki ha ka ktien parengken ki ong kadai ka preservative lani kamlo kaya rap ban yada lani ban pelat na kanu ka jing sneu pitem ne am ki por men shwaken men shwabha don fridge men tate baro ngi don fridge ndai ne am ha ngi don ki fridge dia ha ka fridge ngi shit le ayum to ngi boy ki jingbam ki jongi but anda ngi boy ki jingbam ki jongi hapo fridge lani refrigerator kaslam ban sneu ndai ne am ngi boy ki jingbam ki jongi ngi boy ka do ngi boy ki jingta ki jongi hapo kam sneu hendre ki por men shwam pat don kumta tikile kumnu ki brew anda ha ki por men shwam mo kini ki brew ki let Shaklaw kilit ban siat marat mohon kilit hunt ban wat ki marat bikin yo ban bam jingbam kilit kumno namar baki ki penyap ya kamrat ka behe ba kim la ban bam hang tu ti kilit kumno ki ot shwaken ki divide ya kata kado bat kilit kumno bikin shubuk kumtur kan sneu ti kilit kumno ki shim ya kamlo bat ki kelan ya kata kamlo bat kata kamlo kaya daya kata kado bakan sneu ka pelat na ka jing sneu namar balai kamlo ka pelat ikini ki bakteria ikini ki kenyang bakin he bikin san hakatu kado bat kumta bakanom sneu mo ti kata ka di ka benta ka baar jong kamlo ti mangiru ngilong kumta ken mangiru ngidei ban long kum kamlo pitep kani ka perthai ka bangi ngi em menta ken kadon shi bondei ki jing sneu nganget haskul pendelet rupin ya kendo shibun ki bom ya day le sikat kum ka jing hikai ka bahikai pi ha ki Jingiaseng Khynnah ki Sunday school kadap shibun ki jing sneu henrei ngingim day bangin long lang kum tu kum ka perthai mo mangingi de ban long kum kamlo ken ngi day ban yarap ban yada ya kan ka jing sneu bakan nang por lani bakan nang he ti kum taru mengingi di ban long kum kamlo ngi di ban yarap iki parlok ki jongi mo ngi di ban yarap iki parlok jongi niki kam ki besneu lada ki le iki besneu ke iki bam dei ngi di ban pen iken mo ngi di ban yarap yaki bakin nom ngat haki jingsneu lada pipem long kamlo le kumno sayo am usaitan sayo yaki ndei sayo no ka jingem ka jong ki tingingem kwa namar bangi ye iki parlok ki jongi ngi kwa biki parlok ki jongi kin long ki khon ki jong U Blei kin long ki khon ki jong jisu kumba ngi long tena kata daw ngi dei ban yarap yaki mo to kabalai pat kamlo kalong kabadon kamba na kabenta kamet ka jong ubriu teng ken haba shit palat kasngi bat ngi duna bandi lani teng ngile ki kam kiba kam khia le singi mare lani ngi le kai haskul em tu teng dei ngi le kumno kami ka na kamet ka jong ling ba jong ka sep dei bat teng ngin da kumpang ka khubor dei le kumno kami ka na kamet ka jongi ti nda mi ka na kamet ka jongi kami ringkat bat kata ka kami kamelo mo kaka ktien pareng ki ong dehydration ti andala duna palat kamelo na kamet ka jong ubriu ken teng ladangim hakatu kapor ngim di no e ka lani ngim di ya le si ki jingdi kum glukos ngilaban yo pang bat teng lada kala long jur palat kata ka jingpang ngilaro bando no e la ka jong ka jingem na ta ka daw kamelo ka don kamba hadu kata mo kadon kam na kabenta kini ki doksa ki jongi kadon kam kumno ba ngin la ban perkhat kadon kam na kabenta ka jabing ka jongi na kabenta ka brain function ka jongi kam loro kadon kalong ka badon kam hadu kata na kata ka daw ka perthairu kalong ka badap de ki jingpang dei ne am de ki jingpang ha kamet dei shi
bon deh ki jingpang ki breu ki sngau si ki breu ki don shibon ki jingyale ki jing ki parlok ki jong pirun deh haskul ki don shibon ki jing ki pang ka mynsiem ki pang ka jing berkat ki sngau si nei di mengi ngide ban long kum kamlo ngide ban yarap kenye ki os ngonem ngide ban yarap ki ngide ban long kamlo na kabenta jongki tie barabor ken mau ken ngilong ki khna nei ngilong ki khna bat bon sien teng ken ki ong te long tang u khna Henry ken mau kum baye kamlo ngidon kam tang khendian ngim don kam shibon kum taru ngilong ki khna gi berit ile singilong ki berit Henry kataka impact ka jongi ka jingla ka jongi bengin la ban le na ka benta kitu ki parlok ki jongi ki beren saudong jongi ki bahayeng ki bahasam ki jongi kalong ka ba klan hado kata namar bangi don yo jisu hapo ka jingem ka jongi ti katu ka desha pang kamlo man tapat ngin poi sha ka jingshai mo ka jingshai pen i kum hang tu ki dor ngala pen i ka jingshai marsen ong mga ka jingshai nga tharai ka beningkong ngin perkhat ka deya ka sngi sunlight nang tangi perkhat ya ka ide ya mombati de candle nang tayo ka torch nang tayo bulb kata kita ki diki ki ba ai ka jingshai nga tharai ka ni ka por nga de kli pi baro bon na pedeng jong pi ken pilit school nei but ha school ru pi pule ya ka subject science si ka jingshai ki ong kumno da ka ktien pareng ho ya ka jingshai da ka ktien pareng ki ong light baladang akli ping ong what is light pin ong kumno light da ka ktien pareng ken kat kum ka science ka batayengi ka definition of light kede light is a form of energy that helps us to see things ka jingshai ken kede ka kabor ka bayarap ingi bengin yo ki kalam ka jingshai ngim la ban yu to kan ni ka por nga kerpat di piki badan hiang to persang man khabrep ki khmat ki jong pi khabrep la kini ki khmat ki jong pi ka jingshai kam la shon de ban rung ki khmat ki jong pi phem yo shu ka dum kalong kum ta ken kalam ka jingshai ngim yo ya ka mo tis ngap shani u jisu ong ngi bengi long ka jingshai ngi hap ban long ka jingshai ti ka jingshai pat ka le ayu ke kata ka kamram jong ka jingshai ka yarap yengi bengin yo ka jingshai ka ayengi ka jingshai pikin mau ni manu bathawi ka jingshai U Blei ndei habang ipuli ken naka kitab Genesis kalenong ka beningkong penyu hang tu ka batai fila ban pulie mo fila ban plate ki Bible gi jong pi fin pet Genesis kalenong ka beningkong ka dekhot ka balai hado ka basan ko ongkom no kaya tho yengi bade U Blei bala thaw ya ka jingshai but habo U Blei ula thaw ka jingshai ongkom no fitem it is good kalong ka babha hado kata ka jingshai but iba kata ka jingshai kalong ka babha but laliak komno but U Blei ula penya khlat kata ka jingshai na ka jingdom mo but fitep pinda pulia ter pin lap bai ka jingshai la khot ka sngi but ka jingdom ni la khot ka mit ti ka jingshai ka long ka badan kam hado kata namar dei ka jingshai ka bayarap ban ya penya khlat ya ki na ka jingdom mo ka pertai ka long ka badum pertai ka dap shibon ki basneu kalong ka badap dagi jingdom ti ngi kum ki khon kristan ngi di ban long ka jingshai ngi di ban long ka light kabayal yarap ban peni ya kalenti ka badai kabayarap ban tebe andai teng habalep light fili akum no pishim ka emergency light lan ni pishim ya ka torch light but pi tebe akum to andai hapdeng jong ka jingdom ka badum tliu dei ta torch light i jong pi dei kata ka emergency light ka jong pi mombati jong pi bapi bat akti bayarap ya pi bapen yo ya ka lenti ka bapi dei banyan ti kum taru mangi ki khon hap ki berit ngilong ka jingshai jong jisu hakni ka perthai ka badum ti dei mangi ki ban yarap ki tu ki baro ki beren saudong jongi ban yo ya ka kata ka lenti ka badai ka bangingin yat mo tingila sngewthuh ndai bangingi long kamlo bat ngingi long ka jingshai ti kumno pan ngila ban long kamlo bat ka jingshai mo ngila dep ban ya pet chakmat ndai kamlo ka le ayu ka jingshai ka le ayu ti kumno ngila ban long kamlo bat ka jingshai ngila ban long kamlo bat ka jingshai ka perthai da ka bangi don ki jinglong ki babha dei nem ngidi ban long ki jinglong don ki jinglong ki babha lada don ki jinglong ki basneu lada ki khna ki barunar ken ki notiket tengim la mo ngi di bandon ni jinglong ke babha kumno ngi di bandon ni jingin
Ma, ngidi ban don ni jingit nang tang ngidi ban long ki basbon, ngidi ban long ki kena ki bakok ngo, pi kok ngo ne em. Tada fi kok ngo mut pi de ki pi don ni jinglong ka babha mut pi la ban long ka melo bat pi la ban long ka jingshai. Nang ta pede ngidi ru ban don ya ka akor ka babha. Ma, kumno pikren, ka ktien ka thliet ka ba pikren kumno ki ktien ki ba mi na ka shentur ka jong pi. Dei, nang ta karyam ka bet ka ba pipong ka sopti ka balong kumno. Kan mau ken karyam ka bet ka bangingi pong ru, ka pendon burom ya U Blei, ki briu ki pet yengi. Ki sopti ki bangingi pong, kala ban pen isha ka pertai, ladangi ngilong ne em ka melu, bat ngilong ne em ka jingshai. Nang ta pede ka ede, ka jing em hi ka jongi, ka baman, lakas ngi, kumno ngi yat, kumno ngi yeng, haskul ngi don ngi le, kumno ngi kok ngo ne emi imis, ka ka ba iong, ngi kok ngo ne emi isa, ngi rap ne emi ki parlok ki jongi, haye ngi kok ngo ne emi mei papa i jongi, ndei, ha Jingiaseng Khynnah, ngi kok ngo ne emi kinong elam ki jongi, ha Sunday school, ngi kok ngo ne em, kinong hikai ki jongi, tie la dah, ngi kok ngo la dengi don ngi kita ki akor ki babha, kamut bangi don ni ki jinglong ki babha, mut kata kamut ka bangi ngila ban long, kamlo bat ka jingshai. Dia pitharai ngila bandon kita ki jinglong ki babha dala dia. Ngidon kam ya no, ngidon kam ya U Jisu. Dei ni ngidon kam ya U Jisu, ngidon kam ya U mynsiem bakut U jong U Blei, ba Un iarap yang ngimo. Dia hakane kapor nginya pet mo, nginya pet fin la bani I ka screen ka jong piru. Kumno ngila bandon ni ki jinglong ki babha, ka baningkong ka dei ka ba ngidei bandon ya U Jisu ka donut ka jongi. Pi don ne U Jisu ka donut ka jong pi. Pila pediang ya U Jisu ka donut ka jong pi. Klam U Jisu nginom la bandon ki jinglong ki babha. Haka jing im ka jong imo, ti haka ni ka por ngakot ya pi. Lada le se pimpat don ya U Jisu ka donut ka jong pi haka ni ka step 2. Ong Jisu ngakot ya mi bamen wan ka donut ka jonga. Ya rap ya nga bangan im ka jing im. Ka bedei kat kum ka mon ka jong mi. Ti ka ba ar pede. Nang ta pede ngidi ban long kumno bangila ban long kamlo bat ka jingshai ngidi ban smart ban puli ya kani ka ikani kani ka deka Bible ni ka Ktien Ka jong U Blei mo ngidi ban smart ban puli ya kani mde ban puli tang dalet Jingiaseng tang Sunday mo sho bandit Sunday school mde ban puli ngidi ban puli man lagas ngi le si ha kapor men step le ni ha kapor men met sho pintia pidi ban puli ka Ktien Ka jong U Blei nang ta pede pidi ban long ki ba smart ban duai mo pidi banduai barabor pidi banduai mdei banduai tanga kapor babam hendring di banduai barabor ngi di ban ken mau banduai men step habangi la kie sho bangin le ki kam gi jam gi jongi ngi di banduai ban pan bor no U Blei pon ai boringi bangin la ban pendep ki kam gi jongi ba habangi let school ngi la ban puli kot bha ngi la ban long kamlo ngi la ban long ka jingshai ngi di ban pan ya ka bor no U Blei ngi di banduai di kata ka di ka bentang ka baar ngi di ban long ki ba smart banduai bat ban puli ya ka Ktien Ka jong U Blei mo nang ta ka balai pade ngi di ban long ki ba syarai mut ngi di ban long ki ba long alert bha ngi di ban long husiar watchful pitem ne em mengi gen ki kon hap ki berit ki kon kristan ngi don yung nong shun mo pitem ne em pi don nong shun pi don enemy ha baru tahu enemy jongi di mano hot enemy jongi do u syaitan dei u syaitan ken wan bahaban ya le ingi kwa ba yengi bantan shani bingi nom de ki kon ki jong U Blei nak ta kada barabor ngi di ban long ki ba husiar ngi di ban long watchful mo ka Ktien Ka jong U Blei ka ongkom no gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba arpun reu ka dekat ka ba sau po we ka ongkom no to syarai to duai ru ba pen hap hapo ka jing pen shoy mo ngi di barabor la da ngi la sngewbha la don manu ba pen shoy ngi em le ka tu hendre ngi tip ba em de ban le kum tu I meme I papa yong ngam de ban le kum tu I mes yom de ban le kum tu ka Ktien Ka jong U Blei ka om de ban le kum tu ngi de ban duai ha kata ka por mo na mar ba usoitan on wan ban pen shoy ngi nang ta pitem ni em ka Ktien Ka jong U Blei ka ongken ka shiti ka baning kong Petros ka lenong ka basan ka dekat ka ba prak ongkom no to pen le adekar to pen syarai na ba uta unong ya le jong pi u ba usoitan kom using u ba kerho u yat keleng u dawat kenang ya uno ba unyo ban ngut telis ngap bashar kay ba ho ni usoitan one bed ban pen shoy pi kata ba pin nang ya le ban pet no un one bed kom using mut ban ngut teli pi kom tu sing batangan ba bom yo jing bang mut ban ngut teli pi na kata kada barabor pi de ban pim judi ban sngo sarong bangate ngade ukon lani ka kon ka jong U Blei usoitan unam wan em
unwan ban penchoi pi na ta ka daw pi di ban long husiar bha pi di ban puli ka ktien ka jong blei bo ya ka dot not ka jong pi ka jingmu jing perkhat ka jong pi di ban duai pi di ban long alert sngonem khanang bangila ban long kamlo bat ka jing shai shakani ka perthai nang ta ka bakhat do pede kumno ngila ban long ka jing shai kumno ngila ban long kamlo shiki we fitem ni de ban sam ya ka e ka bangi tip shapang jisu pshi ya thone am shiki we shapang jisu ni de ban ya tho shiki we shapang jisu ya sngon am ka ktien u blei ka ongkom no ka shithi ka ba ning kong ka jong petros klan nang ka ba saw ka khot ka ba shi pho we baro kat kumba ulap diang ya ka jing ai kum ta ken un sam ya ka ta paralok hi kum ki sordar babha ka jing ai e babon jat jong u blei pitep u jisu u ong yangi ya ka bangi ngi de ya ka e ka bangi ngi tep shapang jong u ngi ban ya lap shiki we ma ngi ban ya lap shiki we ka ktien u blei ka ong bangi long ki nong tong breu ani kamut yu ta nong tong breu kamut bangi de ban ya rap iki we pat bikin wan shaka hima ka jong u blei ma ngi ban ya lap shiki we ki bom pat tep shapang u jisu ngin le kumno ken ngin ya lap ni la si ban le jang te hadrong ban yeng kum ne ban ya lap henrei ka jing ka jongi ka baman la kasngi nang ta pade ngila ban le kumno ngila ban khot iki parlok ki jongi ki ban wan jingiaseng kitu ki bala jaitu kitu ki bom juan jingiaseng ngin khot iki bikin wan shiki jingiaseng nang ta ngin ya tho shiki we ru shapang jong u jisu le si don ki parlok ki jong pi ki don ki jingpang ki jing shitom mo ki don ki jing hayeng hasem pidi ban ya lap pidi ban ya tho shapang jong ki ya tho iki ken shapang jisu ya hikaye ki bikin duai bikin shania hau jisu sngonia ti nganget bapila sha skor ndei katuka ya kanika jingya selok leni kanika jingya thu khana ka berit bha kanika step bat nganget bapin kin mawe ki mo mengil dei ban long ki idi ban long kamblo bat ka jingshai sngonia idi ban penbang ya ka jingem ka jongi ka di ban long ka penbang ki we pat bikin sngewthuh nat ban wan shika yeng ka jong blei nang tangi di ban long ru ka jingshai sngonia namar kanika perthai ka long ka badap ka jingdom ki jing le shi bon dei tingi di ban long ka jing shai na ka benta jong u jisu pi long ka jing shai sngon em pi long ka jing shai bat kamlo yengi baro la khot ban long kamlo bat ka jing shai la khot yengi ban long ka jing shai hapdeng jong ka jingdom we are called to be a light in the darkness ma ti hakani ka por Hashua bingin penkut ya kanika jingkren kanika stem tungin ya let ban ya ruai lang katuka jingrai nget baro pinang ni amban ruai katuka jingrai this little light of mine mongin ya ruai katuka jingrai ko ong this little light of mine I'm gonna let it shine te kanika por ngat kerpad ya iba miki lamen ya kabai ni lamingi hakanika jingrai This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Don't let Satan blow it up. I'm gonna let it shine. Don't let Satan blow it up. I'm gonna let it shine. Don't let Satan blow it up. I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Di
kani ka por Khublei shibun miki nak benta ka tuka jingalam ka jong phi kani ka jingrai ya kani ka por ni la poi sha ka bangin pinwai no kani ka jingiaseng kani ka jing shakri ka jong kani ka step tu Blei Un ku phi baro bat nga duai ya ka ba Blei unang ai bor ya phi mo ki kon hap ki bret baro ya ka ba phi pinang la ban long kamlo bat ka jing shai ba phi la banang ting shan nak benta jong no nak benta jong jisu ya sngo ting shan ber haman ba kanu ka jaka ka ba pidon kin mau bangi ni dei ki kun ki jong Blei bat ngin kup ya kata ka dor ka jong Blei ngin ting shan nak benta ka jong Blei nak benta ka buram ka jong amen tungin ya duai ko pajung ni baham neng ni aingu making try kini por na kabenta kini ka jing shakri ka berit ya ka ba kum ki kon hap ki berit ni lala ban pendep kin try jisu kerku kin try ka benta bar o ki bangi ngila pendep kin try jisu bikin long ka buram na ka benta ka jong me bat bakan long ru kin try ka jing kerku bat ka jing mentoy na ka benta jong iwe pi iwe bat ha ka ba wai no jong ka jing shakri ka jong ye kini ka por tu ai ba ka jing it ba ka jong Blei ku pa ka jing ai ka jong jisu kristu kon bat ka jing slok ka jong mynsiem ba khoi kini lai ho we Blei kini ai shong sa ringkat bat ni kum ki kon hap ki beren kin dang don ringkat kin try jisu bekodor bat ka jing shakri jong ka KGPC not sep ni ling ba jong ka good news TV kin try bingin nang la ban penyar ka hima ka jong me bat baro kin try ki ba mani bat ba shakri ka kyrteng ka jong me minta bat shudu ki ba bam ju kodro amen